Kajingia lenti jong Kamiglia Board of School Education Embus kaladep menkenjo sanpos nam hadien belaseng yaka hakakat kendai terik risau jong snam sejak kendai spa nyu pulai bat yaka examen baningkong lapen long house nam sejak kendai spa nyu pusau hakajingdon kumbalai hajar praspa ngot ki kena ki bayakun hadu bakenjo sanpos nam ka jingdon ki kena ki bayakun yak examen katai ka kelas 10 bat ka kelas 12 kilapoi hadu prapo hajar tam light nak embo sapo ka jela megalia ki donru ki wei ki examen board ki bakenthop yak CBSE ka ICSE bat ISC habah phai pat chapang ka embos bat ka jinshakri jongka habai dei bat ban kentiu ya ka puli ka puti ya ka jela ka jungi lala banong bakala kiu bah namar hadu menta ki don kumba arjar kandai spa arpula klik school ki bapin yeso bat kani ka boot hapadeng ka jinshakri house nam arjar stan kata khat pras nam tam menchua kalami ru ka jeki hakabai dei bat ka embos ya ka bala don ru ka jingyap ki briu bat ka jingmen saw jing babun kata harilom khasi jantia bat rilom ka ro kani ke jinghi kalami kade hadien bak sengki samla puli nari khasi ka khasi student union KSU haringkat ke jingkersan jeng ki wei ki seng kila dawa bade ban phia no ya ka headquarter ka embos ka ba hatura ka bala mi pat ke jingpersa nak sengki samla puli ka rilom garo ka garu student union bat ki wei ki seng haka jirki dap sanpos nam haka teo baladam kabala penlong arsni kenti hatura lala ban sakhi ya ka jinglei chimenta ndu menteri rong bau sembon menteri rong ba bat ki menteri nak kanhun menteri sarkar ki he ofsar ka sarkar bat ki wei haka ni ka jirki lala ru ban yos ngo ya ka jingkran ajiro ya ka jinshekri ka embos ka ai 50 years is a very, very long time. And to hear the different achievements that Embos has achieved in the last 50 years, through many challenges and many difficulties, to see it come out and overcome those challenges is something that is really inspiring. Tribute and remembrance to those leaders who had the vision to bring out different policies when the state was just born, with the kind of challenges they faced during those times, I can't even imagine them. And having to make tough decisions with limited resources, we owe it to them. Henry ban kam tepat kumnu kani ka boot kala banai jingmentoi ki khna bat kumnu ka embus kala punondur ya ka jingem ki samla puli ki sinjam ka balasim kenthop ru bat ki jinge ki bakum ka boot ka ikendu usulong mil ulayo ban yekren bat head of department economics ka school ba ni hu u professor Sumar bin Umdor ubadeiru board member ka embus tungin ya sangap menta ya ka jingkran professor Sumar bin ka embus menta ka celebrate ma ya ka jingdap chis sanpos nem angka board but kalong ke ke posontonan nomor ba kumu board member jangka embos na rusnam arajar arhuai ma dan bental ke board mental akamba laisnem but kinlapai ka board la ka embos la seng hu snem khat khandai spa ni pulai but naru ba seng ka board ngilap ba kadang kecing suthu ningkong pin ladang ipek ka benta jong ka board ka puli puti ka jela ni de suthu ba ka board hi kadai ka way ne ki department pila banong jong ka sarkar ka badan ka benta ka ba khraw ba kecing pin yar ke puli puti kamtam ka school education ni on K to 12 mun na class KJ to class 12 hagani ka jela jongi but kamdei pat nre ju ko por kamdei tangka embos ka badan ka bentang ta ngidan ru ya ki education department jang sarkar khamtam na pipet ya ka directorate of educational research and training ya ka state council for educational research and training SCRT mo kitar ki di ki ba ya dan ketilang ki be trelang bat ka embos pen ya chakrang ya ka puli puti ka leng school education barkhaju ko por ngia ka embos habangia hakani ka jupenya ka puli puti ka jela jungi kadan ke ga mo khat ka national curriculum framework ka balit ka ba mensua ka de ara jarsan mentak lawan ka thumai ke NP te yak jing tre jung ko bor ka be dei bat ka puli puti ka jing ya dei bat ka
hanya jelas ni kabut kadang kebentar kau crowd rengkat bat khap itre lang rengkat bat kini ki seng ki ngala ong pi department ki agency jangka government kumjur ka hap ban board bat ikata ka ega bung ong national curriculum framework ru jangka sarkar but halor kani pi ka ega ba pelong yang bangan thosh pang kabut kolong ba lar pi pai kabut mentak ladap sampusnam ndai kam judan kanu ru ka jing ka assessment ni ka jing terikam jangka board ma the pinapek yakni ka education ya ka state education policy arajar khapra ka bala pass ka cabinet ru state cabinet pinlap hangtu ko ne ki ba ki tho angtu ka longba dan kam man assess ya ka jing terikam jangka emboss na ka post ndai kalong ki kai ka ba ka jing shisha ba ngim na tip ha ka jing terikam jangka board na man ngim dan ki kinja annual report ni kinu ki ba ngila ban publicly available information ma ki ba ngila ban assess ya ka jing terekam jeng ki kebon kramo poj ba nong snong ula ban tip kumno ni kebon ka tre nomor kadan ka banta ka ba khra ba ka jing pinya chapran kente puli puti te habai kebon ka jing terekam jeng kebon pinpet pa kadan ka act mo ka act ka emboss act ka ba 1973 bat ka bal amendment ka rajan rio bat ki kam ki ba kongsan jeng kebon ka dei ban prescribe ika curriculum ki kot kisla iban pule mo ka school ki jongi ki school be affiliate ka board ban I affiliation ka board ban set standard apa I affiliation ban itu ki school ki kendon school ki hapan board ban shimi ki rai ka beliang ka assessment ban pelong ki exams jong ka board kamtam class 10 exams bat class 12 exams ber penyat ki exams bat hakaju ka poru ka board ka danpat ki we ki benta ban ra ki new teaching methodology kirkom hikai ka thmai ka jala ka jungi ba lar phipet ka emboss act ka don ka ni ka ong ba ka board ka deiru ban penlong de ki jing ki study special research ki study ban pet ka e jing runa ka jing pule ki school ki jing pule puthi bat komjur ban pet ki fund ki asset bat ki jing dan kam jong ki emboss ki staff ki bai ti kitari ki kam jong ki emboss ka ba phila ban lap po ka Principal Act jangka emboss 1973 but ru hapo ka amended Act of 2006. Kita ki mau jam pada jangka sanpo sen ka balaya hai hawe de kecingya jangka emboss hawe de berkini ta. Kita ki mau jam. Te ka shisha nang pi ka emboss kala ai ka jing sakri ka khra ba ka jala ka jungi namar bon ki school ki jungi ki dong affiliated ki dan ka ki snokti ki dan ka jing de but ka emboss tang dia school hasor ki bade dan ke jing snokti berka belong affiliated berka CBSE na ISC kita ki mo ICSC te boni ki school ni ki long affiliated berka emboss te lar people ki emboss nar plus senge ka pinpet baki school ki bala affiliate ki emboss munta ki la janpoi 6000 ki school but ki dan ki school bamlong affiliated ndek ba ile exam berka emboss na ka emboss ki donru ki jing don ki khna ki bile exam class 10 class 12 kamtam gini ki board exam menta kala kiu hadu kala jan kot hadu proportion hajar si senle katar ka dei ka wei ka maujam ka khra ka emboss te ke emboss kala pintip akini ki snam ki bala adab na class 10 class simru ban penya di class 12 exams te katar ka dei ka wei ka maujam ka emboss ke emboss menta ka na ka por kala revise ka syllabus ki menta pinpet ya ka science ba ka commerce syllabus ngel adopt kat kum ka CBSE syllabus kramang pelong national standard kataru de ka mojam ka crowd na ka emboss te ka emboss kala le bon ki kam ke bade bat ban introduce ki vocational subject hapo ka jala ka jungi ki bade bat ki lat yo kam yo jam ki namta ki special needs ki student ki jungi ki ba mo ki bedon ki jingtuna ka jing UE ne ka jing yo sngo ki la ai bon ki facilities te bon ki ka emboss kala le ki ni sampus nam ya ka bangi de ban ngiri ban ai ki jingaro ya ka bot ki jing terbat ki nang tre jangka Isu dalam mubut membaru ke jing tok persat supi ya jing tre kam jangka emboss ka bai dei bat ka emboss kan chuang so ka ban kong ka ba dei ka emboss ki jing tok ki bangi i na ki kot khobor ngam manga ka mubut member kan ki bangi i na ki kot khobor ka long ba pina pet na kot khobor pin lam kala judan ka jing criticism ma ka jing kran persat ka emboss ka bai dei bat ki errors ne ki jing bakala ki kot isla kita ta la pin i kot khobor mun sha la jupao te la jukran ru ba ka emboss ka set delay set penslam man revise ya ki kot ki bagi dan kam ki khna revision of syllabus ya ka textbook ru ka judan but hakini ki khindiat
snem lai kala judan ka jing kren ka ba kham se ya kani ka jing pelong ya ka maths ba pinong ka maths ka science subject ka ba ki brew ki ong bala long optional bentak state ka jingi ti kita hi ka banga ngalam ba ki dei gi jing kentho ndiat ki ba dei ki ba ki pajba ki ko khobor ngi i jingi ba ki ka jumi na khopor Kumupo bamba piladan kani. Kai bu PE halo jing pelong optional ya bamba mathematics but ya science kai ka jing dio ajmunta but kai ka jiru jing to jong khana. Te kani ri kai ka bangi di mon song tho ba haus nam araja si pho ma phat dei board member to pon re la respect na ki proceedings na ki minutes jong ka board pinap hau snam araja si pho kaladan kani ka jing kren na po ka board ba namar ba ki kwa ban distress ban kampen sting ki khna ising puli ki khna ba stress tan ban than ki khna ki ong ba na kin really ki subject ba kadan ma la ra pipet ka metrik dan really ki subject ka kolom mata ka science ka english ka additional language ngidan ka science and technology ngidan ka maths ngidan ka social studies ba ngidan ka computer ma ko bang ngidan ko ka subject kare ka computer science dan ka health education but kidan ki subject ka bang show I grade ngim I marks tu ki physical education ki wei te nakini really subject ki bangi I marks kala dan ka jing perkhat ba ban pensting dia ya ki khna ki ong ba kin pelong compulsory tangi ka english la decide la approve la menjur ban pelong compulsory ya ka english but ya ka additional language but nakini ki southly pat kini ki subject ki ba ngala jer mentan ka kuntup ya ka maths ka science and technology social studies but computer science lan health education ya kitu ki khna ki la ban pass kina feel ka way na kitu ru mlele ta kamut feel adan pihak pass artli kilang compulsory english but additional banak tu southly pihak pass ya ka lai la feel ka way ru kamlele pin nam declare pi belong fail tama pihak appear ya baru kin ki ndre ki subject te kani de la le ekani te kita kamdai tang science but ka maths ka belong optional pila ban ong baru southly ki way ru kilang optional namar ba pila ban fail ka way te jingkali ko mi la pipet war assembly ru ai kren kane la ju pen la ju dan wai nem member dan brom la ju kren ni kane ba hatu kani ka kta ne me ka jalag jungi fi ka jingdan kam khamta mi ka maths ka jingkali ko mi kalong manta kalong ni kan habang ila implement ni kani ka policy na do 8000 khatwai ni sim decide adjust ko ndeng implement na do 8000 khatwai nim phat review kani ka policy kumnu ka yara ya ki khna jungi hatu kani ka kawanra anem ka jing sim sting ye ki subject khamtam ka maths ka ba ni ki khna puli rilom le ni dan ka phobia ka jing tieng ka maths ma ti hatu kani ka jing pelong ka optional mas komanga ong phi ba phila ban fiel ru hatu kani ka wanra anem ka jing sim sting ye ka maths khamtam ka maths ne ka science ma ti ya ka bangim kwa kan nom ta namar ba ka jing kam ka maths si kam dei tang phi pass ne ka maths phi dan kam ka hawa pipule ka maths ka penlong logical ka reasoning pi ka penlong critical ka reasoning ka kom perkhat pi ka wanra ka development ka kom perkhat pi amdei tang kaya rap pi ban khen ndei ka wanra ka development ka mental ka development ka jumu perkhat ka jungpi ti hakta ka nakta ka liang ni ka judan ka nyar ngaju kli pa hatu la dainem ka por ngi bangin ya review ka policy ngin pe namar la pi pe haka national curriculum framework jongka arajar san mo hangtu la ai kani option but la pi puli tu phinlap la tho ba ye ki subject ki ba kum ka english ya hangtu but kum ka maths but ki ki subject ba la but introduce ki at two level ki ka basic and standard komod ya ka maths jaka ban ong ba phila ban feel ka maths nile ne ka science jaka ban le amta phila ban ai artli ki jingkli po ka exam class 10 examination class 10 mo fi ong kawai jingkali ka basic maths kawai ka standard maths tikitu khna ki bam da khlan tan ka maths ka jo ka syllabus nda ka kum set jingkali pila ban set pila ban ki standard tikinu ni khna ki bam kwa ban engineering ki bam kwa ban kim da khlan tan ndrei kin haban puli kin haban tho ka exam maths basic ki jingkali ka basic but ya ka wai but ki ba kwa ban engineering ni ki ba kham kwa ban tip ka maths ki la ban attempt ya ka standard question ka maths ka ti finpai ya ka central board of school education ki lale khani kir gidan ka maths two level ti haka national curriculum framework kadan kata ka scope omdan ka maths ni ki ong ki wi subject ni phila le ese mong jalla how to por ngam dei member
ni kami perkhat kan ka option ti jingkali ka badai ka mi ni ki ba kalong ba hatu ngi la de ban perkhat em kan ka option kana kinong ki khana pulis ngi kin hapan pass ka maths ndre ki tu ki baklan kin pass ka standard maths kin thoi ka ki batulon kin hapan puli kin attempt ka exam ka basic maths lesi ka tari ki ka ba ka jingkan thoi ka bangi de ban perkhat ba seriously minta Nanti ni lah dong bagai jing pemdan tu kan ikan annual report kapan ai report saya kali kau ini kan daw kata bikin lah ban pui kan mau ban review dia ini. Oh kadai kata sing on tu pi kadai ba nomor ba pi ngan so on pi komu board member hendak ngan su batai hendak ke rekam jonga komu board member na do arjar iwai pina pa ka hakani ka act jong ka emboss hang tu la ong ba ka board ka governing board dan ka board ka bahap decide ka policy jong ka emboss ka tu ka di ban mi ka bin kandu license nem ndai nga syamba nya kandu mata license nem nya kandu tang sisi sen balar pi pa nya ro arja chipo ngal apet ki proceeding jong ka emboss ngala ba tang hau arjar khanyo bat khapra ki khot ka board meeting asin chi snem robot ki khot tang si sen chi snem bon ki board meeting ar la kan ta la deb ti ki agenda ro bon ki long official agenda ti mdo yo por than ban ni kren ye ki wei ki agenda ki ba ran kam ha i teng la fi pek agenda jong ka board kalong dominated ki examination matter ki fees ki ni kita mo ki bolong administrative in that sense ntapade ki dei kita ki affiliation ki school kini ki long hot ki dang ki dei ki badan kam hap kren ka board ndi ki long administrative in nature but pen ki fees pen affiliation ya ki core issue par ki badan kam ki ka badai bat ka curriculum mo pan introduce ki thmai ka jinge kren ka jing tainya ngim da yo lat ka ba ar pat ka jinge I jonga ya ka emboss ka ba let's say ngap kro hni ka long ba ki member jo ka emboss su bunsin ki gi fidan ki government of official mo ki pan ki bri ki na sarkar ki board member na sarkar bat ki principal ji school bat ki ya ki ba dan kam bat kumanga ne hu ki nominate way ninga syamba ngi dan kam ru let's say ka board banora ki bri no bar ki specialist na bar ki bat dei ba kam education namar kadang ka jing duna hapo ka jela jungi bat ka emboss su le pinong kin nang trade ka emboss ya ka expertise ka kin su thu ba ka ai ka trend ka thmai ka dei bat ka pulih putih te kini di ke ai bang I kum board member but ngan ong nei si nadu pangalong board member arjar huai ngala persang ban introduce ya ka agenda naladi ngong to ini di ke agenda ka board nrenga ngala tho arsi ni ka board but ke agenda ki bangala keren ni ka board banga ngala ong ba ka board ka deban keren kolong ba ngala terwa banginya keren ba ka board kan wanra ka report ban analyze ya ka result jongka class 10 class 12 fingi di ban suthu ka result class 10 class 12 ka rural school ki long no ki urban school ki long no ki shinrang ki le amno ki kanthai ki le amno subject wise ni le amno haki ek subject ki khna kham fail se ladang ile ka analysis ka ba paka dan ngila ban suthu ka ek jing e hangno jing e kawan tengala terwa ba ka dibandon ka agenda halor kata ban wanra ka report banginya keren ngala terwaru bangi ban ya pej halor ka CUET manam kita mentatang sudah kelas 12 ki khna ki hable ka CUET ban mah ban phine yo ka marks ba he kan nuru lara ka CUET marks pi kam klan mo lara ka NEET exam pi phine le NEET ne phine JEE tu di exam ki ba manta ki ban penrung pi sa undergraduate studies tengah la keren bangi dia banyak keren halo ka syllabus jong ka emboss kumno ka long habai day bat kini ki competitive exams kataru ngala tarwan rei mo ka ba lai ngala tarwaru bangi dia banyak pek jingkli ki question papers jong ka emboss ki long kumno question papers nomor ba ni tip ba kadan ka ikai bangam ka Bloom's taxonomy kamot ba jingkli ni ben pek ki balong no kumno la frame jingkli hatu kilong critical name kilong analytical name ni kilong straightforward usukli mo ke ba David tang jingkan ma memory base ti kata orang labu jingkli bangi de ban ra ka report ni de banyak keren kata ngiala keren ru ba ka affiliation standard of school menta ka por ka pair ni dan kam ki school ki dan kam physical infrastructure ni dan kam ru digital infrastructure ya ka affiliation norms kumno kalong ni de banyak keren kata but kumta ngalawan ra ru ngalong ru bangi de ban page ru ki academic programs of ka board ka agenda kumno ki academic programs of ka board ki ek training ba ka board ka organize nam ta ki brief ka emboss nam ta ki principal nam ta ki nong hikai nrai ko susi kalong ba wat ang tho RCN kumu board member nrai ngam sim la include ki agenda jona ka board meeting te let's say ki por ki snem ki wan kinsale kane nam ong ba
Mahnrai ngathrai ngi de belong more critical ka embos meeting jungi ba omdei tang gi sim ki official agenda administrative agenda ningin pejru company ki belong ki banwara ki jimentoy in the long run mo ki por ki bansawan te kata ri jimentoy Ni pila keren ru pila thor bos pang bede bani ka budget pila ul batai ni halo bani ka pang ka budget jung ka board ngala pet menta sposnam nga ka maong pi nga pet ka budget jung ka board nganum don por ban keren in detail ndai ka bangala ka budget jung ka board kalong ba ka own revenue jung ka board ka board ka permit na ki fees na ki evaluation fees examination fees kala kiu ba mo ki sposnam kala kiu kumba sispa khatsan percent menta ka own revenue jung ka board ka sai na la de kalong kumba afra crore te ka board ru ka jingyo jung ka board menta na sarkar ru kumka grants and aid kala keo poksi posnam nak san crore cha kumba khatsan crore but bon nakani ka pisa ka bayo na sarkar ka dehi ban se salary jongka jong kinang tre jongka board hagwai dei bat ka expenditure ngalap ba kumba 100% jongka ka budget jongka board ka hi ka let ka salary jong staff but ka pension namar ka tari ka artali ke ba na kamtam na do bala implement ka fifth pay commission kala keo ba ka salary pension but ar 4% ka expenditure ka lech examination ban conduct examination ka ka bangalap hang ni ka banga hap kro hang ni kalong ba ka jing pedan kam ka board ya ka pisa namta ka curriculum development namta ki training program namta ki collaboration ber ki agency namta ki studies ki ban pet halor ka jing duna jeng ka schooling apa ka jela jing kani ka duna but nga try ba nang ni khamat ka board ka hapan perkhat hi ban pen ba ka jingnut joka mo kam hot ke pension and salary ka ban kam examination ban kam nri hapan kam pelut akiwi ru ki belong academic nature assessment training new methods of teaching and assessment kini ki ban kam nomor ba teng dala khambon pisar la kham kwa ta man sina kini kitai ban thiet ki kali kini kitai howen ki board meeting la ai jumut rupa le se ban karte le ka capital expenditure ka vehicle kan king tai ni de ban le na leasing and hiring ka bala but ya ka capital expenditure le ka tei ki thmai ngap dalong very judicial mo namar ka pisa jong ka board pi ka pisa ko yo sarkar ni penan kam hak salary ka pisa ka jong ka board ka own revenue ka dei ka pisa ka bangi krong ka bangi sim na ki khna school ki baduk public mi ka ki bla ki nang rap mo ki save ki examinations fees ki save ni ki tai ini ban kadai ka responsibility hangi ka board ban ensure ba kani ka pisa ka pangidum naki kan net sa kajing maha jang ka board ban pentrei khamhai ka board khang ba kan pen suk i khna ba ge de ka board hakani ko ban ong phi ba ka expenditure jang ka board ese ni dei ru ban irma ban bo namta ka IT ni ban upgrade ka ERP jang ka board ya ka IT platform jang ka board khang kan suk i khna unu bodan kam kanu ka jumlan kam na ka board ula ban chu shong hai nu computer un click un download hoi ka board kam ong kham le am ta class tang le am ta ngi de ban kham spend chu in lut chu pisa ka board ban pen sok ban facilitate khna khang ba ka board jungi ka long ko ni ki board ban yarap bai khna ba shong ha ka ka benta juga jela jungi ula ban yo ki jumlan kam paro na ka board ki jinge ki ba khmat bede ko embos ke jingi jopi तो कि challenges जोंकि एम्बोस दे ना ओंगी पी कमदे तंग जोंका एम्बोस नमर का पुले पुथी का challenges सी कदे यका जिला ही बरगोय यका education department का मो बट का एम्बोस का तंग ई वे नि बनता ई बा हापन ट्रिकाम का education हने स्कूल बन के का education हने स्कूल ते का जिंग ए का बडे का education ही ngam tang ka challenge ka एम्बोस ने या whole education sector फिना जिला जोंगी खमदम का स्कूल कदे हने का rural urban divide ही kadang kasing ka gap ka he ba mo ka hapdeng ka standard ka rural education but ka urban education te kumno bangin bridge ni yakani ka gap tari ka jingkli ka hapdeng ka embos khapo ka jala jungi ki mo education sector ka jungi te teng bi lar phi pe yaki wegi lar phi pe ka jinglong ka prathai hi kala keu ha manta ka standard of education manta ki brigi ong ki kran artificial intelligence bodi man hikai artificial intelligence habo ka school manta as a paper ki brigi apa her kata te manta lar phi ong ba yaka embosu ngiri banle amta ki khna pa sunu dong mo pri tangi kani ka badan syllabus ki dang kumnu kin sim ki paper thmai ita jingkli ka infrastructure kamdan hne ka ju ko por phi ong ban di private ya ni khna bodan ha sor nomor manta bon bi khna ba puli kin ha sor
penong bang yapap ta hado ba para khat kini ki rural school kin kio ngin sa upgrade syllabus ka thar kam la ban long nomor balik khina asoro ki dan kam ya ka syllabus ka long latest ka ba ai ki jing tip ka ba bha ka ba long latest ti ita de ei wei bang yap ikran kumnung in bridge kini ka gap mo khrang bang ila man yarap yu khna nang kondong barak ju ko por yu khna bodan school ki bha se hasor ne nang kondong ila ban ti ban bridge kini ka gap hatu ngela ban pet na kai ka ba national curriculum framework arajarsan ko ong ba pila ban long artli arjat ki jingkli ke syllabus ngi kumnung ngela ban long flexible for rural and urban students mo ki schools kita ki jingkli ki ba ka beningkong ya hapo ka embos pat ka de nam ta ka jila hi education sector berkoi ka tadi ai ka bong manta ka kani ka jing ka kom puli jingi bang ong memory based rote learning ka bang shu la landet manta fi kala dan ka shift ka jing suthu manta ba ngide ban move from that sort of kini ki jing puli shu la landet syaka ke ki bang ka competency based learning and assessment competency based mode phi kai khna but ndalada phi kai khna kai ka course phi kai ka nu paper phi test pari khna amdei ka no tips phang ka concept ka definition ndei kum no ula ban apply kai ka ba ula pule ki ong ki competency based assessment ka tari ka belong latest phi pet ka Central Board of School Education menta suki busuki ki la sedang ya ke jingkli jungki ya ka hakpo kelas 10 ki la sedang 4% lai 4% ki la sedang melong competency based tingi do ka jungi imlong man sa dian ni ngam perkhat mo kumnu ka embos kam perkhat ban implement ni kani ngam pan train ki kai kumnu ki kai school ya ka curriculum ka course ngiru ngam ra jing kala ba khnang ba ngila ban test ki khna halo ka jing so undai tang ba jing tip jungki undai bo shu kan ma dan dat undai ka jing su thu jungi ki jing la jungki ban pen kam ya kai ki bala pule ka ta ro ka challenge ka ba he khmat jungi ya kan norms affiliation norms ngi habe perkhat pamenta kumnungi affiliation school ki exim dan kam jung ki physical infrastructure digital infrastructure ka badan kam pamenta ka embos kan hab treru bat ki wei ki agency naman ngi duna ba jing tip ngan mam tip has pang ka jing dan kam education sector pinapet ki minutes jung ki Central Board of School Education pinpet ba CBSE kadan ka jing ya tayap ka khlan ma jing dei ka khlan ma bat ka Azim Premji University ka batrai ba kane kadan par ka British Council kadan ka jingre ka klan ma ka UNICEF ka trai te kum ta ngiru kiwi ki board pen pe Andhra Pradesh ki dan ki jinge trai ka collaboration bat kiwi ki universities ki agencies ngiru ka jala jingi himla mun chi trai tang para bangi bangin ya sum tharai bangi tiplot ni dan kam bangi collaborate bat ki kapisa ka board ko mong pi kadan bangi de balle kata ka de ka wei but ngan ong ri ba ka embos ka long a bit innovative ru rum perkhat jangka pi kan hab an address lemma ki course lemma ki syllabus ka kan hab address social issue ru akhne ke jala jungi kan ai pitang artli gi nuksa ka teenage pregnancy ke jingi okhun rang khna kalong ka ikai ka ba jurba ka jala jungi kemper maybe among the highest let's say country ru that statistics kumnung in address ka ni at school level ngila ban introduce ya ki course mo ki badai on teenage pregnancy kidan ki shawei gari ya kidan kumkini ki course ko introduce class 10 mo kandai kan non maybe ka course bo ai to grade point non credit course ngina perkhat in what way ngina ra kumno ngina ra kini namar dei ka school at school level laring intervene ngila ban address kini ka issue ka ba ar ka jing bom yo kam yo jam hapini Andhra Pradesh ka school board jungki ka introduce ka boycott ka entrepreneurial mindset development program undo class 9 class 10 ki dan kani ka program ka course ka banwara khna ka jumuj perkhat ba kumnun ba pila bantre kam ngajong marteng teng final dat BA BME la slam balat long entrepreneur la mo nenar na school la pila introduce ki course ban so ini ba no introduce ki ideas khna la se kan kamera tingi hab long innovative ko board manda yaki challenge social challenges so begin tackle but how ke NEP menta pitep ki kalawan menta la adopt ka kan sawan ka curriculum menta thamai ka lawan tu bon ke challenges ki badan ka board bangangai na jing trelang jang ka board jing kiwi ki agency pat na pot na jelaru ngila ban wanra ka jing pulih puthi ngila ban kentiu pulih puthi ka school jungi klang ki khna jungi i help ki jungi khna rit ki jungi khon ki jungi ki prasa jungi ki ne jing toy na ka embos Congress kino pihapan ni check up em I not say kan thia
yak. Ila banet la syam tayoru. Sele yu. Dan siam kendian. Selam kendian. PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor. Kalau kebadan kamban letas ya kekemisywa bendap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV hakaba ikmi bat ikelung kenyo kecing em kabakai kabakya bat imslam. Dor jong kapor. HIV control. Patas HIV ya lade hakapor ba pili check up ning bang haba armet.